Hadin ka kenrum kenram ka balami hasor nong po ha ka tayo ka baladam kata ka balong ha ka sngi ka bana kalyang jong ka seng HYC kila penlong ya ka jingyaki bandawa nak sorkar ban pentri kamno ya ka ILP da ka bara lamayong bat pendeng lama ya ki kali hanong po kentubru ya ki auto rickshaw ki bakamai hanong po Henry ha kene kasngi kalami pat ka kenrum kenram ka balapoi hadu uput jong ka jingyak takti bat ha kate ka jing huri hura u presiden jong ka kenhun kinongnya auto rickshaw ula syak takti ha kinong yalam jong ka seng HYC nakaliang ka kenhun kinongnya auto rickshaw kabala tip kum ka nongpo region auto owners and drivers association kum ka jing persya halor ka jing syak takti jong presiden ha ki dekot jong ka te ka seng HYC lengba ka ne ka khubor nakaliang jong ba one day bor makri ubade general secretary ka ne ka kenhun kinongnya auto na riboh district upentip sya baro kinongnya auto bat ki trai auto bakin penlong da ka jingki halor ka jing syak takti jong presiden ka kenhun ha ki te kinong yalam jong ka HYC da ka bayai rally namadan paham sim sya office UDTO bat 15 yang hamadan paham sim kumta nakaliang jong kene ka kenhun ki kentu ya baro kinongnya auto bat ki trai auto bakin ya simbenta ha kene ka jingki kabanlong ha ka South Tarik upanai Desember 2024 bat banwan poi hamadan paham sim ha ka por shipo bajaman stem